Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Kajinyalang ga ba ASEAN juga expert committee la pelong ha Shillong man kasin satjan bad ha kini kajinyalang la don lang ki officer na katnat personal jong ka sarkar Meghalaya. Ya gane ka expert committee ka balathung da ka sarkar jilla ban bisharmia ek state reservation policy habaya day ba ka bha kam bha jam haki kam sarkar hapo ka jinglong shonknor unong bishar bala shongthan u justice retired master mulchan guard ka jingyalang expert committee bala shim ye ka raiban pinmi ye ka jingpin na Paidbah ha ka bakin ye mir jingmut kin pani ka jing ai jingmut bad kila ban kan tho na ka baya day ba ka state reservation policy Kawai karai ban pelong ye gajing sngap Paidbah ha ki weki nongba jung ki weki district ha ka jilla bad hadin kata kin sashim jingmun na ki Paidbah rukumjo ki weki dekhot jung ka committee ki balaya don lang ha gani ka jingyalang kilong u justice retired Dr. Satish Chandra Professor D.V. Kumar Professor Chanda Shekhar bad Professor Subhadi Mukherjee ka jingyalang jung ka committee ka bakar pang kan ye shong biang ha unai jimmang arhajar arpsao